Kini gede ke Akashwani Shillong ke khubor pule do Jerison Wadri kini kilong kimat ke bakongsan jo ke khubor minta ke janmit ka National Education Policy arjar arpho kade ushabi na ke binta ke Viksit Bharat Vision ong myntri ke pule puthi u Dharmendra Pradhan ha ke Shiksha Samagam arjar arpusan Iaroh ke iing dorbar thawain kari ke parlimen ya ke Divya Deshmukh halo ke jingjop jongka ha ke FIDE Womens World Cup Bo mawmnongrim myntri rangbah ke jylla u Conrad Sangma na ke binta ke jingtei ke iing skul bat plie ke outdoor gym ha Tura. Bat yok ke skul Nomiwell Memorial ke nam best PM SHRI skul ha Meghalaya ke khubor ke bapnya. U myntri ke pule puthi ke sor ke pedeng u Dharmendra Pradhan hini ke sngi ula ong baka National Education Policy NEP arjar arpho ke dei ke binta bakongsan jong ke jingyo ijngai jong ke India na ke binta ke Viksit Bharat arjar sapnyau da ke bakhot ru ya ka jingkala ke badan ya ke tenrai hakriti ke dustur jong kari India. NEP 2020 is not just an education reform, it's India's intellectual renaissance. Haba ajingkren haka Akhil Bharatiya Shiksha Samagam arjar arpusan ha New Delhi u Pradhan ula ong bakani kamat rekam kala wanra ekan nongrim jong ke rukong puli puthi ke bapura ke bakentup lang ya baro baka bala penkre na ke binta kalawe haka jingdap sansnan jong ke NEP nadu bala pentri kam ya ka sorkar kala pinpau ya ke jingkala na ke rukong puli ke bangi jumlin ban kenau lendat sha ke rukong puli ke penshang nongrim ha ke jing shampang. हमने आज एजुकेशन पॉलिसी को NEP 2020 को क्लासरूम्स, कैंपस और कम्युनिटी तक पहुंचाने में सफल हुए हैं। Kisinjam kum ka nipun Bharat ka vidya pravesh bat ka judai pitara kila laban poi chaki million ki khinna pule ka Indian Sign Language minta kala de ka way ni ki subject hai ki jaka pule palat saula ngut kini kai kila sha pintibit hapo jong ka nishtha bat ka CBSE kala wanra sanpho na ka shispa ki jingkili bala penshong nongrim kat kum ka jingla ka pinpa ka jingnang ki jong ka NEP ha keleng kari ha ka jingdap sansnan jong ka National Education Policy NEP arjar arpho nadu bala pentri kam yaka ki nonghikai ha Meghalaya kila pedang ka jingwanra ki jingkela lingba ka ni kamat trekam kat ba kila pen paupat iki jing ka jing pentri kam ya ka ni kamat trekam hapo kathan u Dr. Prasenjit Biswas ubade u Associate Professor jong ka Philosophy ha skul ba nihu ula ong ba ka NEP kala yarap ban penlong ki jaka puli ki ba khangduna ka jing perking bat kala yarap ru ban wei ki jing ki ba khanglat ki khna puli ba kin kinria na ka wei ka stream sha ka wei pat Henry ula pinpau pat ki jing duna jong ka jingdon ni kinu hikai ki betbet haki kam computer ba kinu hikai ki bala pintbet na ka benta ki jing puli ba pher u Samir Gurung ubade u Head of Department jong ka Computer Science ula ong ba ka jingtmu jong ka NEP ka long ba biang palat Henry ki don pat ki jing haka bay de be ki jingtei ba ka jingdon jong ki nong tre bat ula banjur ya ka jingdon kam ban pintre kam ha ban dubyo pedang ki jing mintoy jong ka ni kamat tre kam ha ka jylla. The process of implementation, there are many positive changes that has happened. One of the positive changes, institutional change. Institutions have become more accommodative. It is accommodating students from various backgrounds, and the barrier by which students were prevented from joining a particular stream, let's say from an art students joining science stream, that kind of barriers are removed, and that is partly implemented in last 5 years. Ki artli king dorba tho an kari ka parliament hinni kaski kil ai ka jingyaro ekanongile ka chess kari ka Divya Deshmukh halo ka jingjop jongka ya ka FIDE Womens World Cup arjar arpusan ha Rajya Sabha u Deputy Chairman u Harivansh ulaong ba ka Divya Deshmukh la wanra name kari da ka jingjop jongka ha ka ni ka jingile ka tournament ha ka ba ulaong ru ba ka Divya kala pinpa wi ka jingtbit bat ka jing satar jongka dang hakarta ka bedanglung bat kan ka jinga linti jongka kan ai min sim lang ki samla banangwan
ha Lok Sabha u lampang king dorbar thoan kari u Birla ulai Iaroh eka Divya Deshmukh da ka baong bakari barok ka we keladap da ka jingkemen halor ka jingjop jongka bar ula pen pauru eka jingkemen ba baro arngut kibay kendu final ha ka FIDE Womens World Cup kideki kintei kibana India. Kata transport ke Meghalaya kalau betah ya baru ki kali kamai ke benak keleng ke jylla bagi deben pendat ya utiar belatip kumu vehicle location tracking devices VLTD na ke bynta ke jingsngan bat pinbha ya ke rukam pitngor u commissioner bat secretary kata usanji goyal ulaong baya ke sinjam la shim hadin ke hukum bala pinni da ke ying bisha behedu kari ke Supreme Court da ke jingtmu ban yadai ke nong shong kali kumjuru ikinongnya kali kamai wala kinong penyat iki kali kamai kamashwa kila pinpau iki jing snukya jongki Henry minta bon kila snutu iki jing mintoy kiban yo dagba penankam ya unni u VLTD la debru ban itu iki nongdi ba ka dor na kabenta ban pindat ya unni utiar u goyal ula penshairu biya minta hi kat baka jing pendri kami kani ka hukum keranya chakmat on kampen sting shwai ke jing perking ban alat iki try kali beken but ya kani ka rukom penyat bathamai kani khubor ka wanchpi na ka Akashwani Shillong. Kani gidi ka Akashwani Shillong tu mentapat nya peteng khubor ka badangsa. U myntri rangbah ka Meghalaya u Conrad Sangma hinni kasni ula plie perda ya ka outdoor open gym pada ka multi facility building ha gonang Tura da ka jingtmu ban kentiu ya ka rukam im ka bakot bakhya ha pedeng kipat nong shong shnong ula letru ban bo yo mawmnongrim na ka bynta ka jingtei ki kamera class jong ka Pradhan pule higher secondary ha ka skul bynta higher secondary school ha ka jinglut ka bakot shipholak tingka kaba pinskem shishu ika jingkot jingmut jong ka sarkar jylla na ka bynta ban kinti ika jingtei jong ka tanat pule puthi u myntri rangbah ka jylla ula litru ban jurip ika jing pintrei ka bangyat minta shakhmat ika jingtei ika indoor stadium ha Sunny Hills na ka bynta ka jing pinlong ika national games arajar arpnyo ka Nomiwell Memorial lower primary but upper primary school kabarin hanongpo ribhoi district kalasha pinkup buram kum ka best PM SHRI school ha Meghalaya ha kapor ka akhil bharatiya shiksha samagam arajar arpusan kabaderu ka jingdap sansnem jong ka national education policy NEP arajar arpho kani ka school kala yo ekni ka jing itho na katnat puli puthi kari halor ka jingla jongka ban lebha bat kat kum ka kaiphat hapo jong ka PM SHRI nakin ruspa an rupasau tuli ki skul ki bela shajit ki bena hakeleng kari India san pusan tuli neki ki ki skul ki bena po ka jylla Meghalaya ha ka ba ka skul Nomiwell Memorial ka de ka wei ne pedeng ki santli ki PM SHRI school ki bedon hari bhoi u MLA ka nongpo uba miral bonds im ula let ben ai khuble ki nonghi kai be ki khenna jong ka ni ka skul da ka ba Iaroh ru ye ka jingno sinyang jong ki shaka pule puthi ba paka jong ka jylla ya ka Sanpur nata abhiyan samman samara la pinlong hinni kasni ha mingcheng ramfil kabra mandi pathar jong ka North Garo Hills kumshi bynta ban ai borom ki nongtrei ba khmat e ki sengyarap dalade yalade bat ki he sarkar na ka bynta ka jingno sinyang jongki shaka aspirational block program ya ka ni ka program na ple patba da ka niti ayok hakasnem arajar arpusaw da ka jingtmu ban wanra ki kampenroi hakithan ki bedang sadin kinthop ya ka resubel para CNR di block kum ka wei ne pne ki sanspa tali ki block ki bla shajit ha keleng kari u simbut lampang king dorbar thoan ka jylla ubaderu MLA ka resubel para u Timothy di Shira ula Iaroh ikitu baro kledan bintalang hagban penyo shispa na ka shispa ka jingkiu haki binta ba kongsan kum ka kot ka khya ka pule puthi ka rep karyang ka yo ka kot ki jingtbit pat ki jingtei la samru iki sernat pen pau ki jing sngungu bat la pen inamru iki tiar bala penmi daki SHG hagani ka sngi la danru ka jing penrung kerteng MHIS na ka binta ka jingmen toy jongki pat ba bat kat tu kubor kalau kut keblon cepi nak Akashwani Shillong ya besngap ika program ke benbut kani kedek Akashwani Shillong. This is Akashwani Shillong, the evening news headline. NEP 2020